Ka HCNM jong Central Body kan sahir biang ban lek tiet jingkhang hanong ba Delhi ban pensngau bat lek dawan bak Sarkar India lang ba ka Home Ministry jok Sarkar India kadai ban penurlong no ya kilai teli kimat jingdawa kata kalong ban penbek ya pur usam uba biang ban penrung no ya tin khasi ha ka 8 schedule bat ban pentrai kam no ya ka ILP Kenang bahkan long kejing mentoy ya kapateng paket kabanwan. Halor kejing temu jo kaseng ban lek hiar biang sanong ba Delhi kedai lengba kejing pensengau jong uba lamprang sengi karbani Presiden jong ke HCNM Central Body habakren bat kilat pathai kubor hadin kejing elang pentian smai kenong kitkam bat thamai jong ke HCNM hamau kurwan. Kalau lam as pangut dikot na benta ban titmik tit jingkang ye kasur kami ye kasukar India hang teh podeli. Runway officer napok ka Home Ministry. Wong lada ka jing ye ki jong pi ki samla ka klan but kanom sange pressure si pressure u ai ye mensim bap nyo bai. Wahel da wong kejing ki yo pikan kut no wong ngimla ban batai hel da ka pressure ka klan kamot kini kejing da wajang piki yo na mar wong balai ala kami pur ka yo balai kami klia kami yo hel da kejing ki jong pi kesukut no tang hang to sisin pimwan cho kamot ka penlong ya ka Sarkar India ban simsteng ka da pi ka pressure jong pi ka HNM ka klan ka pressure jong jak benreu ka pressure jong iseng balang na mai klia ka klan wong lada kiwe ki yo balai why not kami klia kami yo tinggi so don jike man ka tak daw ka penlong ingi ba melor bangila smai bangin habban ya kon shi kon kalong ka penlong ingi ba hakini ki benai menwan ngin habban lek ya HNM CC kumbangila smai hau benai November jong 20 and 23 ha onong ba Delhi bangin mentau snem bangin hiar biang sendiri na benta ban tit jingkang biang ya ka Sarkar India yang baka Home Ministry Komen India yang nilai teli mat kijura jong kari bajing kreu bang langnut ha kini ki san pau teli tang sna ka jubab ka baka Government of India yang baka Home Ministry Affair ya ka HNM kalong ba ya ka jakni lai teli ki mat ki ba ka HNM klai tit jingkhang de ponong ba dan ki kata kalong ka ILP tin khasi bat karo bat kawai ka border issue ha badai bat ka border issue kala kan syai kat kum kachiti bala pa Government of India syaka HNM ba ka Government of India kala hukum ya ka Central Division kata Central Division kamot kadikatnat badai pek iki kamput kamsam kamot omdai tang po mekhlia bad asam re ya borok ki jela po not is makumba ngijutip baga jela asam omdai baga ya kejaput tang bat kamegala bat ka Arunachal Pradesh yu kejaput te kala tha ya ka taka Central Division ba kin pendap no ya kena kam basa teng bat ya ka habai dai bat ka tin khasi karo kilakan dak basai ba ka Government of India kan sale ya kabun kam kat kum kejing kwa jeng paj ba dong snong jeng mereka ya tika ka pausai ba kamut ba ka tin khasi karo kan sa ulang taba ban ong lando ko ulang ngimpat tip nama ki klempat batai bnya ti hendrei ya ka ILP pat kim sem lo ong ho ot em kim sem lap ong ho ot em ti ngi sutu ba ka ILP kalong atatin emru klembong ho ot lu klembong dei tang ka tin khasi karo bat ka bro issue ka ba ngila sot kena te dai har ne ka tau ba ka ba penlong ya ka HNM rong ka wei ki pressure group jong jelam klia bangin hab ban hiar biang hakini ki nai banwan ban tit jing khang biang kum ka dak ka wat ka baar ya ka Sarkar kami ba kan aino ya ki mat ki jura jong kari ka jingsau jongi kungkinalam kalong ba ka sik schedule bat ka LP ka sik schedule kaya da ya kenda usyap kaya da ya ka
jinglong korpang ke tidus tu jadi tu hari KLP pada kaya dan nak jing wan rung kertep jongki Mandarin kentam ki barjala te kum ka jadi reu nang baka pateng jong ka lawai ka pateng jong ka jadi don kejing kenman nalor ka seksul don kam su ya KLP kalong ba kum jadi mereu kum jinda wajang kopor kum bang laken mene ke meeting ngiladon ye ka lanspro ak ngiladon ye ka seksul ngim kampat biang kat kum jinda wajang kopor te kum ti mereu don kam ya saya KLP kata ka anya dari ka bolong kasti ba sti san ka baniada ya ka ri ya ka jadi benreu ya ka pateng ke bansaka ya ka pateng jong ka jadi benreu ke bansawan namar lada ngimdon ye ki anya dari kum KLP kalong ka jingma bo jing mensau je mereu paitang nuksa tang banta ka jing jele jong kim barjala rangi pai khamtam ha ki than istihil kum kaptis bajar ka polo ka babun pai sing tehil kelar rambai ya pai sha west hill ka shalang pai sha ka southwest kum ka borsora ha kum ka than bodar situ buntang ubar jela te nakta daw ngidon kam kerki ya ki anya dari ki bakran kum ka LP teng snow baka jingkran jong u chip mistal bun ni snow hangi kum ga mereu ngim hun bat ngimpat biang ngidon nalor ka sekudel nalor klan terus perak ngidai bandon saya KLP ka balong ka white lam ka baklan ka baniada yang jadi benreu nalor KLP ngidai bandon saya ban long no ka tingkasi ka official language bat ni kwa ba ka sukar mekhalia kadai ban yaken muskor India ba ngamakat kum ka jingtip jonga katangam tip kadai ni kam dai ka jingtip jonga galong ba ka sorkar mai kalia ka slam khadu kat mai tin kasi kalau kalong ba kimpat hukum kimpat kentui ka sorkar India badai ban amenno ia ka official ia ka official language dai ban amenno kenang bakan long official language kum kalau mentak long associate official language tinggi don kam ban amenno ka sorkar dai ban amenno ba kam dai shu tang ka official language associate official language di menlong ba official language nang ba kan long ain no katin kasi kan long tin sorkar no katin kasi bat kan pensuk ya ki samla wat kam wat jam ki penang start nomor pi ngada kan katin kasi ka klalong ko katin sorkar kan long ka jingker khu ko bakrau ya ki nong sudong jo jalam kelia namar bun makum kalong menta bun ki samla jong ke jalam kelia ka jingkru kam jong ki keberapa pai syaka central government lay omdon bayo kam tildang kaktin kasi ka kolong no kaktin sorkar kolong kaklilat plinti ya ki kun samla jong ka jaj benreu ban yo kam haki office kor kini